try kita jangan try. Ini benar buruk kita try. Pelai lu ia ledeh. Bagi ya kaban. I look to try. I look to try ni apa. Baru dah video ni apa. Tengah leban try ni macam orang. Tengin tak tinggi jangan ini apa. Rejoice and be glad in it. This is where I believe. This is where I believe. You are more than enough. You are more than enough. More than enough for me. You are faithful to your promise. You are strong when I am weak. When I'm standing in your presence, I have everything I need. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh my soul, bless His name. All that is within me say, the joy of the Lord is my oh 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 oh. This is the day you made. I will rejoice and be glad. I will rejoice and be glad. Rejoice and be glad in it. This is where I believe. This is where I believe. You are more than enough for me. You are faithful. You are faithful to your promise. You are strong when I am weak. When I'm standing in your presence, I have everything I need. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh my soul, bless His name. All that is within me say, the joy of the Lord is my strength. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh,
Io trani kapon. Nai lo chu trani kapon. Hallelujah. Your boy have a year pouch, year pouch, have a year pouch. Hey, Mr. Shagino, Elon, Udon Pelano, Elon, Ublek, Abong, good, Ublek, Abong, good, Matthew Snow Time. They don't know yada kibado. They ai chính kém nhà đi. They ba yang isha cho kukuti. Your boy have a knee up outside. Knee up outside. Your boy have a knee up outside. Knee up outside. Have a knee up outside. Okay, it's a Shagino. Elon, Udon Pelano. Elon, Ublek, Abong, too good. Ublek, Abong, too good. And choose no time. Để ai chính kiến nhà đi, để ba yang isha cho kukuti. Your boy have a knee up how try, knee up how try, have a knee up how try. Your boy have a knee up how try, knee up how try, have a knee up how try. Play, listen, Shagino, Elon, Udon Pelano, Elon, Ublek, Abong, too good. Ublek, Abong, too good. Then you snow time. Để ai chính thiên nhà đi, để ra yang isha cho kukuti. Oh, she shall joy. Để ra yang isha. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Kisha can reply can run the jack of a leg, but he can't give up open shut ball. Let it be done releasing. Kaya ka jong ka jing up. Kaya ka jong ka jing community kay bakra mo jong. Kermen ko ke. Para bangay. Namar ka jing dalam ka jong try ka dang ngai jack. Ka juba ka jong try kam slam shu. Ha ka jing ka jong. Yes no, come out not yes no how try. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Oh, it's Jesus. Yes, Lord. Your board can try. Your board now me. Your board. Yes, Lord. Yes, Jesus. I'll lay this in charge. Oh no. Oh no.
Hallelujah. I can just have to think about John to cry. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. She shall be thrown. She shall be thrown. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Oh. Tulisang kerja kat Tuhan cakap. Nangis untuk kau Tuhan gambar. Sini kelat, sini kabu. Bagi kan mandan jat ke jong skim mau try. Insya Allah belang badai ha. Belang berkau. Belang memilih. Ubala balik ikamba. Ubala lek ikamba ha sini. Oh gimana ya tahu. Oh worship
here, turning lives around. I worship you. Yes, Lord, we worship you. I worship you. You are here. You are here. Amen. In every heart. Oh, I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, you are waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, you are waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker. One more time. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Yes, Jesus, it's who you are. It's all you ever been to us, Lord. From the day you were born, you were always there. You were always right beside me, Lord. Oh, yes, Lord. You've made ways for me. You've made ways for me where there is no other ways, Lord. Yes, Jesus, you are a way maker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop, even when I don't see it. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. Yes, come on, prophesy. Oh, sing out to the Lord. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, no. You never ever stop. You never ever stop. Oh, even when I don't feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, one more time. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Let the saints of God keep singing. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yes, Jesus. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the
miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are, Jesus. We worship you, Jesus. We worship for who you are, for who you are. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, great are you, Lord. Come on, all the earth. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, great are you, Lord. Keep on singing to the Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, great are you, Lord. All the earth, all the earth, all the earth, all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, great are you, Lord. One more time, all the earth. Come on, give a loud shout. Yeah. Earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, great are
Melong berkrau, melong berkrau pada hak pada usia. Keburang borbara try kalong shame ketrai. Namar name kalong ber shame kalong ketrai. But name ketrai kami ketrai ber shame baro ketrai kelek ketrai. Namar shisha melong berkrau. Ubas dang baru bekut, u alpha baru omega ketrai. Ubak jingim kejongi kasdang, bak jingim kejongi ketrai. Ablay bekodor kejing ben ikut ketrai Yesus bekodor. Namar isko itu ketrai Yesus. Ilong ketrai baro ketrai. Dang ketrai Yesus bekodor. Ablay pui ketrai pertei ketrai klem me ketrai. Ilong ketrai Yesus bekodor. Klem me ketrai ablay ketrai. Unong sunshine, unong tau. Everlong spot Yesus ketrai. Umat pedeng ujong ketrai. Ilong me ketrai ding sawat ketrai. Chong zingim gejong ketrai Yesus ablay bekodor. Hallelujah. Shisha ketrai. Yes, Lord. Shisha ketrai. Yes, Lord Jesus. Yang gue bikin ketrai Jesus bekodor. Adoi ketrai kepol ketrai ship dia bikin ketrai gue be baru nak jaga ketrai. Puram cumi par ketrai ya ketrai. Kentiu ship bikin ketrai baru kita tak ketrai. Ikai mami ketrai kita jaga. Ketika jong Jesus kena mengapan. Amen. Amen. Hallelujah. Hero you try. Bila manusia ni kapur dia akan kerja try. Hallelujah. Hallelujah. Ti iman ikut
Kilpur, way naka district de Bihar, nang tangin duai naka elder Sunil Suran iba don ajarkan, iba penkre ega kursiat, kabaon sa penlong ajarkan, dingin duai bublay pensle syakri jong try ki kamba kenja, kandon ka revival, kandon ka jingki ki jong mensi mukhoy nadu ka praise worship, hadu ki jing yaseng bar ka way, te kata ka de ka bentak ai ka bangin duai ka bentak basaw kini ban duai ka por, ngin duai nang ta ka convention. Kabangin salong kat kandai do art tarik benai march arja apun rio ngidang don aga lenti jo gajing pen kre kene convention ban race one ban pen ki ban plan ne ki ya kene gajing yeseng ka bakra ngin duai ngin IT ki ti ki bron bor ki jong blai ka southly kene ki matching duai gajing trei men sim bakoi ha ka perthei borok we duai na ka benta ka balang ngin duai nang ta gajing le mission chabiha bachakan ngin duai do nam ta ka convention jing le pendam nang gajing duai long bala ker khu ya ka kerteng ka bakoi kakerteng ka bakrao tang ka jome out blay bak panjing ba peneng ngi ai ngo ya making go try hagani ka step jogani ka ski me ong king go try tu ya dwai par lok hi maga jing dwai kan pen khia me ong king go try tu ya mi not haga jing dwai me ong tu ya ne scam maga jing dwai ablay jogangi don nagani ka jaka om tang bangin snap at shashkor ka tien ka jomne om tang bangin ruai ngin ya ro hedrengi don ru king go try ban ya kren ban meleng ba ka jing dwai ngi wan king go try ban pen tip making ko pa ba iet jong atrai hoj ngi ai ngo ye ka jing trai ka jong men sia ba khoi jome ka bala trai king ko trai hakini ki snam ki bala let no baro wat hadu ka ne ka clip mat ka bamenta ngi ai ngo ye ka jing trai ka jong men sia ba khoi jome henry ngi ai dwai ngi ai pan ban ngi ai kerpat king ko pa ba iet jong a ye ka jing trai ka jong men sia ba khoi jome ka long worldwide king ko trai ka perthei baro ka we king ko pa ba iet jong a namar habadon ka jing trai ka jong men sia ba khoi jome ka don ka bor Habadon ka jing tray ka jong men sia ba khoi jong me ki ko try ka don ka revival habadon ka jing tray ka jong men sia ba khoi jong me ka don ki ko try ka jing pen thmai ka don ki ko try chi su ba kodor ka ta ka jing shakri ka ba dei byang ka shak ka jing shakri ka ba long ka kum ka mon ka jong me ngi dwai ki ko pa ba ye jong a ba ka jing tray ka jong men sia ba khoi ka jong me ka long ki shakri ki jong me baro ki ko pa ba ye jong a ka jing tray ka jong men sia ba khoi jong me ka long ki ko pa ba ye jong a try ki banget baro engko try sitelup jong ka perthei ki balang ki denomination ki ba per engko try ki yo i engko try ya ka jing don kam ka jong men sia ba khoi ban hi kai ban practice ban island ya ka jing tray ka jong men sia ba khoi kin operate aplay jong a try ki so ki jong men sia kin operate engko try ki jing ai ki jong men sia engko try aplay jong ang ida don kam shisha du kata engko try ya ka jing tray ka jong men sia aplay jong an mar mela kular ko try haka tien ka jome haka kitab ka jong joel ka long ba ar ba men sa the no king ko try ya men sim alor juga do baro ki kenja ben riu baro ki jaj ben riu baro ki ri baro ki jela baro ka ni ka perthei bangina ne scam ni ko pa ye chonga hoi la pen dep ka ni ka jing ya thulupa haka kam ju ki apostle ban ngi nge scam ni ko try adu ka ni ka clip mat ka mon ka jome ka jing kwa ka jome king ko try ba men sim ba khoi un tray Lord jonga do baro try nadu ki badang red king ko pa ba ye jonga nadu ki khnung khna samla long kmi long pa ki temen ki kro ken mat king ko try jisu ba kodor ye kata ka jing tray ke jong men sim ba khoi jong me king aplay jonga o long bala ker khu ye ka ker teng ka ba khoi ka jong me jisu ngi pan ne ke jing tray ke jong men sim ba khoi jong me ke jela jongi ha ka ri india king aplay jonga ngi o i king ko pa ba ye jonga try jisu ba kodor kari india ka don kampala ne ke jing tray ke jong men sia ba khoi jong me aplay jonga ngi dwai king ko try ke we pat ki ri ka ni ka perthei king ko try aplay jonga try chi su ba kodor ki continent ka ni ka perthei kin man ni ka ka jing tray ke jong me king ko pa ba ye jonga ke jing tray ke jong men sia ba khoi jong play hallelujah try hallelujah jesu ai kan sedang nanga ai kan sedang nangi ai kan sedang try na kita ki blanget ha making ko pa ba ye jonga kan to cheki we pat ke aplay jonga hallelujah ablay ni wan ban duai ro king ko try na ka benta ka balang New Testament Restoration Church king ko try kat ne teli ki snam lai po kandai teli ki snam ki bangila ya try
ablay jong alam da day ka bor jong minginom la ban poi hadu new mau mail king ko try henry ka day ka jing yalam ka jong megam day ka jing le breu kum ta try ngan twai na kum ta ka balang NTRC baro ka way try kitna balang gi badon ablay jong ngani ka rikhasi jantia king ko try kitna balang gi badon shabar jong ka jella kitna gi balang king ko try gi badon shabar jong ka ri king ko try ji subakor Nepal Bhutan Bangladesh ablay jong abar gi way pat ki ri king ko try ki balak ki ba balang jong gi kala yo kejat king ko try ngan wai king ko try men kershan bori ki shakri ki jome nadu ya apostle king ko pa ye jong try ablay jong try ki evangelist ablay jong try ki Bible teacher ablay jong ki pastor ki prophet ablay jong try ki elder ki deaconess ki para bangai ki nong kit kam ki tanat balang iba per ablay jong tu kershan bor ki para bangai baro king ko try ablay jong try baga balang jongi kan long kat kum kamon ke jong king ko try kan ya kamon ke jong king ko try chi subakor ablay jong try chi subakor ngira IT ki beron bor ki jong king ko try ya lama memang ki senjam king ko pa ye jong hallelujah oh long bala ker khu ye ka kerte ka ba khoi ka jong me ni ai ngo ye king ko try ka diga klipan bang yo ban let mission na ka por sa ka por ni ai ngo ye king ko try ba ka balang kam simla sange ye ka jing let mission ablay jong try ka yen kat kum ka moto king ablay jong ban let sa ka perthai baro ban yalap ye ka gospel siki ban riu baro ablay jong ngi ai ngo ye me du ka ni ka klipan try ngim simla sange ban pha ye ki missionary ngim simla sange king ko try ji subakor ban yu kjat ki ba per maragani ka kenti ka ba menta king ko try ngan dwai king ko try na du lai tar king ko try bi ki shakri jome ki para bangai kin yami na gani ka jaka king ko try ban let ablay jong try shabi har ba jakan ablay jong try men long lem loren kat ba kalim ti ka ba ki ya king ko try da ka nu ka penta try la ka long da ka kali da ka rel la ka long da ka nu kalat jinglet jong ki king ko try men don ringkat king ko pa ye jong try ba ka jing ya seng king ko try ker khu ma me king ko try pastor Rahul ya daf king ko try iba priang ke ni ka jing ya seng kursiat abihar king ko try men ai ka jing start men ai ka jing ya lam play ya u king ko try aplay jong try ba ka jing pengkre baro king ko try men da pendap ma me men da ya lam ma me king ko try don ringkat ma me king ko try we dikon elder Sunil Suran king ko try ba don ajarkan king ko try ka family ke jong i aplay jong ai para bangai ti ba don tu ko jaka try aba ki pengkre ya ka ni ka jing ya seng king ko pa ye jong ai king ko try ji subakor ka jing start ba kan japlay kan ya lam ye king ko try kin pengkre na ka jing shania ba ka jing ya lam ka jong me king ko try aplay jong nga dwai ru king ko try ni ta ki shakri ki jong me king ko try ki ban ya lam ki jing ya seng ki ban interpret ki ban pen kelak tir nong kren ni ka tir ka jong me king ko try ki jing pen slek ka jong me ka long ki praise and worship aplay jong ngi dwai ba ki kamba kin ja ngi dwai ba ka bor ka jong me ka long king ko pa ye jong try ji su ba ye jong men ya daru king ko try na ki no king ko try ki jing pen wet ki jing pen thut ki jing khang lat ki bor ka jing dom henry try ka jing let jong ki king try kan long ba job nan do ba kin mi anu kin wan pai king ko try kin yo i ka sang ti ba don bor ka jong me king ko pa ye jong try ngi dwai king ko pa ye jong ngi da ai ti no i ki antri ki kursi na ki ti ki don bor ki jong me dwai ru king ko try na ka ban ta ka convention ai ngo ye me try ba manus nem ngim sim la pep ban pen long ki convention man ka por ngim sim la pep king ko try pen long ki convention me kershan bor ki balang bakin pediang ki convention baragani ka klip mat bakin ti ka pamenta ka bagin sayo ban pediang ki convention ha ka ni ka balang jungi ni shilong nadu ka khat khandai hadu ar pu ar tare ku brai ma char ja pun rio aplay jong ngi dai ti no ki ti ki bron bor ki jome ka bidang don ka ni ka lenti jong ka jing pen kre na ka ni ka convention men ai ka jing start men ai ka jing yalam bakan jab lay king ko try kan long aplay jong try chi su men si ba ko jome yalam ye ki nong yalam jong ka balang EIC jong i king ko pa ba ko dor ban baro ki ban ya tray lang king ko try ban pen ya be ka ni ka convention ki fundraising aplay jong concert ka bangi pen kre ban ki wi ki pen ta ki fundraising ke da IT ki ti bron bor ki jong me aplay jong try bangi nom kerdu ru am king ko try ke ka convention bagi ek baro kin ya pe king ko try kham tam e ngi don kam me ka jing tray ke jong me king ko try ha ka ka convention adu ka bas dang adu ka ba khot king ko try ki session ki ba per am lay jong angin mat ke jing tray ke jong me ke jing pen sle ke shakri ke jong me ke jing pen sle am lay jong ai ki nom pen ka lak tir ke jing pen sle ke praise worship ke jing pen sle ki nong ya lam ke jing ya sang am lay jong a try ngi dwai ru king ko pa ba ye jong a ka
ka syong jang sa jugi delegates kan biang kapam gadi kan biang ke ablay jong atrai ban ablay jong ka sun peneng ka sound system ablay jong atrai ban baro ke jing pen krek ing ko trai ablay jong ida IT no ki thi ki don bor ki jome ai ba ka nong ba shilong ki ko trai on pen ki wen ya ka ki ko trai da ka ding ke jong men si ma khoi ba da ka revival ke jome leng ba ka ni ka convention king ko pa ba ye jong a trai ida IT no ki thi ki don bor ki jome long bala ker khu ye ka teng ka ba khoi ka jome mem pat simla fail yang king ko try mem pat simla ino yang melong faithful may remain you will be remain faithful king ablay jong try mem yai sa uba yai ne king ko try adu ka ni ka clip mat ka ba menta oh mem si ma khoi jong blay long bala ker khu ye ka teng ka ba khoi ba kraw tam ka jome ablay jong ngi ayu ye me sa si sien pat king ko try binang la king ko pa ba ko ban yo ye ka lat ba ka kabu ye ka ban snap ban sha ko re ka tien ka jome ablay jong walada kan sajang ka por ka jing kerdu om yo kuan bam ye ka bandi en re jing kerdu ban yo sngo ye ka tien ka jome henry try ka penginang don ka ni ka aya ba ki yom ki ayom king ko try ji suba ko ki penginang la ban yo sngo ka tien ka jome ai bor king ko try yang iwe puwe bangin snap ni sha ko bangin pelet jing mo ka tien ka jome ka bu shatri jome un sama ka ni step jong ani ka king ko try baka tien jome ka nom lek pai sudah henry kan rung lagi dono de ki men siem ki jongi kan shan boring king ko try ki ben slek ka jome ru kan long king ko try ya apostle ara kom trom king ko try ban siem ki jing shakri ka badang sa ka ni ka king ko pa ba kodor long bala ka khu ye ka kerteng ba khoi ba kraw tam ka jome na ba yine baro ngapan ka kerteng jong Jesus Christ banana swangi duai pangipan amen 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 hallelujah hallelujah hakani ka por gin ya poy no sya away pagkabanta ko mungitip pagkadon ka child dedication ka jingpen ketang khulung hakani ka step jong ni ka ski ti nga IT no ay apostle ara kong krom in shimti ka por nang sa ka jing penketang khulung ba kumju ka jing sam ya ka tien ka jong play hakani ka step jong ni ka ski tong ilet ban priang subhai man sim ko jong play shakri jong try ka tien ka jong play da ka bangi ya thap lang ye ki ka ni ka por Yaro yo try. It's no comment bangi don ha kay ning ke job lay. Batru ngapriang snop hai pi way boy ki para bangai beir. Agar tengge do Jesus Christ. It's no comment si kadaye na kabanta ka jiro ba ke jingmani ka bangi la yo show try. But kumbangi tip ganele ke tingseng penkentang kunung. But hakane kapor ngapriang snop haru inga sem jong I wanda tiu ibaya sno lang gani kapor but present lang ya deti nam gani perkentang pun dum jong gani dong i but hakani ka kelemat nga nai ke jingkren kabadon kam yang I baro ibangai ban snongku ya gani ka kubor hakani ka kelemat pada din gatang nam sawan ya kaban duai na kabanta ini kunung lawan dalam syakiti ke joblay te hagani ke por dungin sim ye ke bible in tra chintrong yin ye penlong lang ye ke chinduai da kabangi ong ablay hagar tenga do jisu ngai ngoi ke tin jome kalong ke jing kiai ka do jonga ke jing bam ye ke men sim jonga kapan khoi ba kapan temai ye ke jingmon je berkat jonga kum tanga pediang ke tin jome ha ke jingmon je berkat jonga ha ke donu jonga pada ha ke do jonga ha ke kerteng jisu
hakani ke por yakani ke cikai kabalong ru kum kanong rim jung ke tinu blai bat bagabalang ke yang hanta bat kani ke cikai ke dia rabru yang ni kemi ki pa bat to ya ke tik dawai ki pa bat ka dawaru i ke por ke imenta kabangi haban snotu baladangi la yotia in kendeno ladangi la stick in shim long klaino but in shim kia baladangi pachule in leno ya kapeta kapete patne te hakani kapor yan yano shikmat akabete spanga chimpan gantangi ki kodno ishim mentane kaktin joblay ladangin uli nadu ke testament ke barib ke du testament ke batumai ke yutu ya kani ke tin jong ka jimpen kentang ya ki kunong shaudrai haga kitab Leviticus kelenong ke bakadar bat ke dekat ke banengkong adu besau Hani lahikai nadu ketu kepor kaya jom ke hukum ya kepala dawa dau belai ya kikmi kikpa bakin wanra ya lagi kun sya kata kecimpen kentang batla batairu balada kikmi ne ukpa ki khakun shenrang nengkong Kinot share show play but utau kun ning kong un long jong try. Kata kalong kat kum ka hukum. But kum ta lahi kairu ke tinu play bahatin balakha yo kun ne ka kun on wan ra she ka yin jo play hakasi ka pra. Kamot Maria Kana da praski pen kentang no lene wan ra no Yau tau kuan ni ke kuan syaka ying ka jo blai. Bible ko ong kum ni ngan puli na du ke tukhat ka baneng kong. Bau try the kreno Moses ong to kreno ki kun Israel da ong la da briu la da ka briu ka pun kun. Bat ka khang kun chen ram kan long bom khoi en nyau ski kat ba kum hai ki ski ke jing kerpang poi benai ya ka kan long bom khoi Hak praski kadai ban ot ya kado share jau bat kan sa kumta ka snam ka jing pen khoi ya ka lai po lai ski kanong taru ike ka bala kentang lem ni wan sut apo ka jaga kentang hado ban de det ki ski ki jing pen khoi jong ka kita kidai ki rukong kat kum ka hukum te kumta Kidon shibun kini ki medical term hang niru ya kaba ka tinu blay ke kren bat ka batai kumno bat le ka por bapun bakha bat kumno gin wan ra ki kon shaka yu try nakta ka gospel jong Lucas ka lenom ka ba ar ka khot ka ba ar pu wei hadu ar pu sa kong kumni Ti ondala dap ka praski ya ka ban ot share ya kemudian Jisu la kerteng ya Jisu ka kerteng ka bala ai dau tau angel swaban pun ya ha ka po kani kedai ka nong rim ka baskem jongi ki Kristan ki bangai tin blai baki kun bala yo naga kemiu pa Kinwan ra haka temple haka ying mani but haka taka ying mani on jer kerteng yaki but kataka kerteng yakab on pen skepta ka jintuai haka kerteng mo Jisu daga podo men simbakut but kan long ka kerteng ka bane jiunam kumta kumki Kristan nyimdei ban ngai Ya kata katangkur katangjai kepada hap pada sweet pada shore
kepada haban lecau orang bakur leneu kau nong kren ya kaban kren ya kekur kejai ban khot ya kila ne tangkur kebagia kini kene ke wei ke jinge kebawat ke district council ke haban berkat ha namar ke don tang ke tangkur ngi baro dek hajar snam kebalang Kristan ke lepoi hari India ara jesnam menta Batla jupan kentang ia kikun lung haga yimu belai bat haga tahi belapen kentang kalane kekerteng kabom day dag batangkur tangjai kumbalong hakini kisngi wat jule kumta bat ngimngai kumta bat kamlong ru kumta tung yinong haleluya ketagani ka bentang ka bagi haban sutu yo dan ding tu pi bangai juang oh namar hab khar jat nang tu nang ni hab ai ta khar la ni hab le tangkur le chuto nong kinya nong krem nang ta un duan firadun ai kerteng kita baro ke day ke chingat bom don chi a day bat ka bible bat ka chimpen gantang hi ka lampiang bau khon lani ka khon kin yo ye ka ta ka kerteng nang tang in yo ia ka khot ka ba ar pho ar go But on dalam dap kisgi ke jimpen kod yaki kat bakum ke hukum Moses kila ye lam ye usi Jerusalem ye keban pen kentang ye usau troy ong nang borok pen kentang ye usau troy kemudian yau ci suruh la pen kentang mdei pen baptis hatum nesenrait nesyuta kini kadai kita bertanya ke scholar kita babun but kam don setia ke Bible yang Jisu la penggentang hadin life house na mudap sa penbaptis ya uwa kawa Jordan straightforward don da kumwe pat om don tin penbaptis yang Jisu haga Port Franski la penggentang life house na la penbaptis stick hanta nanta ko ong kumta khot at pulai kumbala to aga hukum utrai ushin rang baro iyo bala kaning kong on nyo baku ya usau trai bat ya kaban ai ke tinyakan kumbala ong aga hukum utrai si jur gilin kun la ni at ligi kun paro kata kadai ka hukum agni yo snow kamot baro ke bala kang kun neng kong shin rang ai shau trai but kata kadai ka hukum hebrani katuan ka jing snow komen ka ba kraw hang ni ba onda ba Jisu la yap alo ding pna onda ba Jisu la mi pat ka jinga jong ka New Testament ka kala ba yo kunlum am dei shu ban ot share la deu kun ning kom kun ba ar kun balai no kun shirang om dan kam shu ban ot share Number one. Number two, what you could contain have one shall dry. Number three, laju pen kentang you could long shall dry. Pen kentang kabamut, but pen kerpang no yaki shall dry. But kalum lang hang ni, don kam shu ban ot share yaw kun shenrang. Henry la shu pen kentang agakatain yaw blame pa. Ublay kon, ublay man simba kon. Daka snamu Jisu lapan kon, daka poro man simba kon lapan sanbat lapan kentang, konta kata ka jing pen kentang kalalong kabane jiunam. Namar baka jing ai ka jomu Jisu Christ kalapan long ya ka jing pen im haka man sim om shu haka dak. Jong ka jung share Henry haka jipan im jong ka donor ba ka man same let up your snow to on amen hallelujah kataga dei ka tin jo blai legmenta she ka gospel of Matthias ka kandailan nam but ka de kon ka ba kat lai hadu kat san du kat san gong kum ni on ba kum ta kila walam ya ki kulum hau baun bu ya la ki haki bat baun tuai Henry ki sendran ki la sneng ya ki
Hagapor bau Jisu dan ke ministry kikmi kikpa ke lawan ra yale kunlum hang tu ko ong kunlum dan kena lawan ra show Jisu mana you ba unduai unkerku Kristen ran kim sngau tu gyong cái ni ko long ke chingwet kam dai Jisu teu la ong sha ki kunlum ban wan hanga but what kan ye ki Nabaya kiba kum kita long kahima ki beneng. Jesus declare ne om ki kunlong kedai kahima ki beneng. Namada gadau gospel yo Marcus kalenong bakandriu kon kat sandu kandriu wong utau bangai on yo pen baptist on pen im. Henry bangai ularem. Namar baliu Jesus ong kumta Namar bagi kunlung kelong ke hima ki peneng kumta ompat don kamban penbaptis iki bat penban ke jing penbaptis ke wan hadin bau briula kala bemut dau lengai tau Jisu sa penbaptis bat on sap diang ru yo men si bakun Henry ki kunlung ki dang long ke hima ki peneng la shu pen kentang iki ka bemut pen kerpang iki shu try ke kemi pa ki wan dan kebong atrai uneu kun kani ke kun kan long ke jome haga pertainment sim la si maupun yang kata ke jingai bagani kadai ke jindum bagani ke jishai haga ni ke skibala pen kentang yau kun ne ke kun chau trai kamut la deposit no yaki sha kata ke hima jo blai Haga pertainment sim lada pio I ne pim yo I lada pi snow ne pim snow lada pi kta ne pim yo kta daga jingai la transfer no ye de kun shaka hima oblay kum ke jing pen kerpang show try tungin om hallelujah kata kete ke bentang jongka pertainment sim de nama daga dau u Jisu ulale ye gani dongin ya pule shushu hane habau la puti la kiktiaki kila leino nangta Deu Jisu shim ye kunlong penkentang ukerku kila leino ngiru gidan ne ki sing penkentang kunlong yiduai ya iti shu try bat kumta ngin leino nginam sa hang ni apa tempel nangta shushu Gospel Matthias kalenom kabalai kalenom balai kot bakat lai hadu kan nyo ka ong kumni onda kum tau Jisu lawan na Galilea shwa Jordan hau Yohanes ba on yo pen baptist da Henry Yohanes ula kang ye do ong ngadon kambon pen baptist yang ada me teme wan pen ban hanga Hagani ke porn down Jisu wanwa Jordan Yohanes ushuan riu penayo Jisu baga ministry Jisu Yohanes kalaya chaprang Hagani ke porn kila don live host nem tamaye Jisu live host nem Yohanes nong penbaptis live host nem riu penay Tengah ministry jo kala ibang ni uwan penbaptis yung brave wan kiliw niyang parisi baro Jisu ro wan lang Bau Yohanes kumula penpau do play wong hey me de ban penbaptis yang nama me de bakrau ngau ba de berit Henry Jisu ngem kam day kata wong kumno wong kumni ngadon kam ba men penbaptis yang u Jisu teu le yetu ban ula ong hau to syak menta na bakumni kain kalong kabadai yang ni ban pendep ye ko hok baro Anda kum tahu le syaya Jisu wang ke jipen baptis kedai ke jipen dep ya ke hak baru kabadai baru belai amdai baru beriu kedai ke hak badai baru belai bar kum ta dan kamban pen baptis ya kita ki balangai Henry ya ki kunlung pat kedai ke hak ke jo belai pat ban pen kentang ya ki kunung show try wat nadu ke kepok ngila duai try shimti nei kon Andala karu ngil aingu ngila duai Henry ka ching wan mi pau ke temple la ke yiu try de ke ching duai kalong official
kalong kata kabala approve la pen scam daw play bat da kabalang bat daw mensimba koid bat ka tinu play bay kata kabala le kalalong kabakentang show try bat kane jiunam. Hallelujah. Kita ki bentang ki bang yo iyo Jisu nang tau yo Jisu andala pen baptis yo la kiu no kumne na ka Fiu Jisu kiu na ndai ba chusun rai ne ta en rai u da penam mo kiu na hakmiru kumne na ka hakmiru la pli ki penang yo ba la yo iyo men si mu blai ba hier kum ka paru ba u da wan shok ru ha hakmiru ka tin na penang ka da ong neu long khon cho ngau ba i yo ba ngasngau pa kini kilong ki kentin dai na ma da dau hatin ba Jisu la mi pat hukum ye kesenran wang hey maybe they ban song tu ekani ki kolong haban pengentang nang ta ki balangai pat ki tu bala he ki bala tip ban ngai ki dei ban nai kum no ha gospel Marcos kan riu le non kot ba kan nyau ha kat san ula ongru to lecha ka pertai baro bat to ya lap ya ka gospel ki ban riu baro kot ba kan riu Di uta ubangai, but you open baptist on pen im, Henry you ta ubangai on pen rem, lada ngai pen baptist on pen im, lada ngai on pen rem. Kata kadai tang arteli kelentim dan option kabalai lada wasau tang number 1 ngai pen baptist, baat lada ngai larem. Berkata kadai kajik ong Jisu adin baula mepat. Te kumta kat kum ke ketinu belai, iyo baya ki kulung apen gentang, ya ki bala ngepat, ki bala kalaba mut on pen baptis. Berkata kadai ketin jo belai. Kapoin kabaning kong ban snong tuan da jo pi mi pang wan ra ya lai kon ha gani ka por bat pi ban don ki kon ki ti saudam nga kran ya gani ka kubor ya baro salensa ndai tang ki ni mo wan ra kun long ban snong tu ya ka nong re ka benta kabaning kong kalong ka jing pen kentang lani kata ka jing pen kerpang Yaki kulung shall try. Ni haban sutu. Dek mada ka daw mo ong ipi mene. Babaro ki Kristan. Ki belangay yung Jesus Christ. Wat nom lay tangkur. Walay tangjat. Wat ay nagpaleng daw sa ear. But wat nom penskembya ka jat yung pi na kapaleng daw sa ear. Lani na ka ahing bala ituk na kita. Kadisi konsil lani na kita ki waypat. Kata ka kadai ka anjo ko percaya kadai ka anjo play kadai ban penkentang ban penkerbang ye ki kun haga kertai ka jong Jesus Christ play pam le kun play men sin ma kun da ka snam ka jong Jesus but da ka por jong men sin ma kun but ye kata ka bala penskem ka kum ka tinu play on penskem ru happening hallelujah Kata kadai ka tin jo blai na mari ka tin blai la pen scam ma peneng. Kei bante kendo ante peneng kei ben pelai kendo pelai je peneng. Ba kata kadai tang ka tin blai on itu peneng. Om dan an jong ka pertai, om dan an jong ka ri, om dan an jong no priu ne ka no ka niam ma ka pertai ba on itu ne ka peneng. Kan itu baik tang ya ka tin jo blai la pen scam ya ka kertai mu Jisu khosil bro kin dem krup apeneng kendau sepok kendau batang kata kan long ka jing im dongin ong biang sajusin hallelujah na kwa ba pin skong to ini ka nong rim bat ya paro ki ki Kristan ki ba yo sngo ingene ka jing hikai ba pinom ken ria na ka jingai ba pinom atatin ya ka tin blai pinom men jurlang ya ka ing bom dai ba pinlong ki prophet jo blai ban kran ya ka tin blai nam ta ka jing kia jong ka ying ka san jong ka jing em jo priu bat ru na ka banta ka jing em ba bom chu god ka ta ka dei ka nong rim dei na ma na ka daw habang pen ken tang la ne pen ker pang ki kon so try balai ni le ka ni hig mi pa balai pi wan ra ki kon
balai ke balang ke ye tu dan mano badan khun lum hapo chong ke balang wan pen kentang tang lai sin chis nem ni pen long ni pen kentang khun bam yo hagade ke por ya pan up segway pat yim la pen kentang man ke por i don ya ki chi seng ki babun ki ru kam chi seng bat yim la ban le ikani tang ban shude bru kam la ban long ni haban snong thu ya kan nong rem balai bagi kmik pa ki haban le igani bat ka balang ka pli jing khang ban le igani aka sam ka bachis pa at pom nyau ka khot ka balai ko ong hat kmi ki khun ki long ka jing yo kan ti u try ba u so jo ka po u long ka bai nong ki khun ki dei ki jing yo kan ti jo try bau so je ko po ulang ka paina kama mod aba ki mi ki pa ki la don ki khon ki yo no play but kin one part ban IT show play IT show play yo no play IT biang show play but ki mi ki pa ki de ban snow to ya ka jingong kan tang jong ka jing IT ki khon show play ka tang ka de ka nong rem but about PIT, I the kitchen. How about PIT, I the katanga nong ring, kaba pibis no to, but haba keep hang kikon, let it be done no, pin snow to, but kikon jo p, lashon sharp, da kam mahor jo blay, down and sim bakod, but pila IT, yella kikon. Namara but don ganiga chintawa, but one lam you kikon shall try, but IT shall try. Kom ta ban long ke chi ok tiu dry la ban long ke ne ke chi seng pen kan tang ki khon ha ga shti shi ke hebrew ka le nong ka ba shi pau ka de khat ka ba sa hebrew shi pau le nong ka de khat ba sa ko ang kum ni praise the name of the Lord. Namar kabomla ikasnam ki masih kertong bat ki blang ban kitno ya ki pa onomla kasnam ki masih kertong lani ki blang lani ki sem lani ki seer lani ka no ka peleng lani ka no ka jing shat jing knya jing keng kabala ban kitno ya ka pa on the Bible Henry de tang dagas nam o Jesus Christ. Teba gi snung tu ni ki khon jogi bala pun la kha nyim la ban ket ye ka pop jong ki nyim la ban ma mi ki pop jong ki ta la ni ka ta ka penta la ni ka ta ka chim la ni paro ka ba te shi ba oblei kum tang yi wan ra i ki khon ba on the way ki dagas namu Jesus Christ on the way ki ka kerteng Jesus but kata kan pen khoi pen kentang kan pen Vietnam ye ki khon shall try chiti ban kong shikinong korin kal nong ban riu ban ka khat ka ba khat wei ka ong kum ni khat ba khat wei but don na pi ki bla julong kum kita Henry la satya pi Henry la pen khoi ye pi Henry la pen san ye pi ha ka kerteng u Jesus Christ mo try but down and see mu play chong ei la ye tu ka jing sat ka jing pen khoi ka jing pen san ka dei ha ka kerteng u Jesus Christ da ka por man si ma ko tikini kun long balawan ra sha u try ha ka ni ka Jesus lani haki ji sen pen kentang khon ka long ru ya ka ban sai ban pen khon ban pen san ye ki ha ka kerteng u Jesu da ka por man si ma khon kom ta ki mi pa ki de ban snow tu ye da ke jingai bala transfer no iki khon jo ki na ka ni ka perthai ban ni em sha ka perthai man si sha ka ta ka jing pen sai sha ka jing pen khon ba ka jing pen san John u Jesus Christ da omen si makod bagataga de gitin tray John ka jingai tungin ong biang hallelujah kapenta ka ba na markata ka daw ni snow tu shy ni
baka jing kala bamut baka jing pen baptis lale ya kita ki bangai yau Jisu bat ba on pen baptis ye ki ha ka jo ka jing pen baptis dak ba shai ba ka tin baptis ka Bible ka day ka immersion ka day ka jing penngam kam day ba shu tet kti kam day ba shu ta shu tba leni kam day ka ba shu right Henry ka day penngam Henry ki scholar kila batai ya ka ni ka pen baptis ha ko kom jo ki snobit jom ki bagi ta ki nong tho ka Bible de hajas nam manchua bat kom ta ki balang ki bangai ha ki scholar ki bangai ha ka ta ki kai kom ta ki la adopt halagi jom ki balang bat kom ta ki le Henry ka Bible kam don de kumoi pat ban batai ki le pet na ka dictionary ki le puli ya ka ni ka tin pen baptist ha paro ka Bible dictionary la ni ka Bible pin syam ka David baptizo immersion ka bamudip pengam ya ki ha ka bat ka tin pen baptist ki kulong kampat long applicable kalong kampat trekam ki kulong ya kata ka tin bat ka dei tang ye ki bla kala ka bamut bat kumta ye ha ban su tu ngim la ban su ngai blind ban su ngai mat la ye ka no ka bam proof na ka tin blai ka bam approve na ka tin blai pile aga jingir klik la jong pile aga jisno tu la jong ka beneng ka namla ban per scam bat ka beneng ka namla ban approve syabar na ka Bible kan ka tin blai on namla ban per scam ye ka no ka jingle ha ka pertai ka bangi le ti konta ha bangi pet hang ni ye syambau Jisu ong dan kamban ngai ban pen baptis Markus kan riu kat san kan riu nang ta ki senran Jisu ki ong kam apostol alen nong kat praga kendai ki ong tu kala ka bamut te we pen baptis ban yo ma bi ki pop ban pin yo tiang jing ai jo men sim ba khod kata kalong na ka kam ji ka post ha ka nong ka ba an ko sau pu we ban gong te ki ta ki bala diang ye ka tin blai ba la pen baptis la pen yo so ru ye ki sha ka pala kini ki long ki nong rim ki ba ngim la ban ya pen ye kle ka pen kentang ba ka pen baptis la ding inom la pen ye kle ki kunlung dang long ke hima ki peneng ba upriu ubala lepop ubadan kami ke cingkala ka bamot kata kalong bangin hab ban ya pen syong nong rim ba ya kini ke jimut kenang ba onom syak ya lam bakla ke point ke balai ke jingkir klik jong ki kemi ki kepa kini kalong badan kam ngakren ye kini om tangi kini buan lam kunlung Henry ya paro ki kemi ki kepa bios ngau lemba kini ke kubur ngi ima ke pertai ka ba adu kata-kata bagi challenges ki babun ki bang ngimla ban keno you know haban shimbe ya le de ke jingkir klik bar kumtang in ya petmenta habang yo I kumno ka Bible ka hikai yang I ban le ye ki khun tungin yo pulena ka Ephesus riu le nong ka khot ka basau kong kumne piru ki pa to wat pen bitar ya le ki khun Henry top sap ya ye ki ha ka ji kai ba ka ji sneng utrai nengkong ki pa kim dei ban pen bitar ya ki khun kamu dah you pen bitar ye ki khun kamut ba pin shai mon ye ki khun kham sho shu le ne kham sempat pak mi babha de ban sempat ye ki khun sneng ye ki ban bai ndai kamut dah you pen bitar kamut bau pa habau kemi haba ki ong ye ki khun khun lek ji seng ye la de ki shong ye ki khun ki pa ki khun ki pe kaban haba ki kemi pa ki di kiat di duma ki bam kwai ki be bam syapat kata ke jing bam kwai bam duma la ni kita ki ru komle hati ki ong ki khun waju bam
wajudi kapen bitari ki bat keing bachia haga bakadu ke haban le ya gadu ke bapile nanta kabalai pen bitar kabamut haba kikmi kikpa kile ya kabamdei henry kikun kisnek kiong piwat le ya la debat kile kani kapen bitar kampen long yikikun ban ngam la don we ga por tadi ga story la don we ga por do pa ba chu le tray shaka office jogu maswa ban wan yin ula jurung ang daga restaurant baga tag restaurant ga dei ga bo snotenat ba ki waiter ki nong ajing bang ki la tip yo u bam man ga tag por ke bo di bo bam mdadan kam shong ai be chu la biang ki la wan ra hugwei ka chanmi pi lam kai kun yo kun jogu lam kai ta dalai lam kai rum biang da restaurant mar wala lam kum ka jaka bo skotena ba mari rum teu kli yo kun wong kun men ba mayu kita ki briu nang tau ong pat ye kita ki waiter wong yang ate ai ke ju mo te kila te wong ke ju si pe kawai bar gado ban kata ke chindi jogu ke bo ju mes man ke ski bo le yin ban di wine la ne ban di kya ha ke ta restaurant te wong yang ai ke ju u khonu pai khadu wong pa ai lang ke ju bi ku ba pi pan ma pi wow snap jalan anta na mar wong ke ju ko mo ke to bo ju di ka bo khun wong ngam tip ka kum no ngan pan bai ke bai pa i pa ai lang ke ju ka story ka kot agni shayong ka bakra kumnu pin order jingbam yi khon haba pi order ye ke ka bam dai ban order ke ka bang yo issue shu ang ne pen bitar ye ki khon ka bam mut bang ngim shom la bu ben ye ki hagalanti ka dai hat la ka jingim chugi ka be onda ki la he la shine juski kin song i pa jong ai jusneng imei jongan ju yalam magalanti badai kan boy ka por bakin sekende ni menta habang im ne por sarkar hang ne po me khalia bun sin ni ken mau i ki long shwa man shwa jongi ki political parties ba ki leaders jongi man shwa henry tang shya priwa ki border area ni ongo na mar ki tu ki por bagi yo state klempen bek hai por usang ting ting i regret ye kata ka bajia baro ki nyim tip bagi ki khon ki sha shidom sha panya bang ne namar bang biang upod usang ke jingmut ki mi ki pa kalong la da pin bu be yo upod usama ka lenti jom ki khon ke ei bakin im ke ei bakin ya kum no kin long kum no kin man kan poi ka por da ki la he ki om i mei chungi im ju sneng yengi i pa chungi im ju kedau yengi ye kani bat ngat mentahan ni kini kilong ki story dari mana gadau perkat ye ki khon hadin habakumta ka bible kong and rate of sap ya ye ki ke jingi kai bat ke jing snang utrai ye ki khon be dei ban sap ya ye ke jingi kai bat ke jing snang utrai kamot da ke tin blai daga ketinu blai kam dei tang ye ke school kam dei tang ye ki jan ke ne kam dei tang ye ki bam jadi henry top sai ki khon sapja da ke jing hikai bat ke jing snang utrai ini kilong ki benta ki bangi ha ban smutu kap hati nang ta tungin page pangi kemi ki kpa ki bahadu kadu ki la ban influence ki khon hago pertai ke basniu kum gani haga kitab exodus kalenong ke baar ker khot baning kong du ba pra ke bible ke yetu ba us im paru ula hukum babaro ki nong hebrew ki kente hebrew ki bakakhon that they should run pret hawanai they can take benim kabamut baro ki should run hebrew ki badang shuka they ban aino shall blay jong ki Egypt hawanai kata gede kum ke jingkinya shall blay jong ki Egypt hawanai kabar pat kum ke jing pentlot bor ye ke chat ben riu hebrew ba onam dan shinram kanak ba kinomla ban yeng le persya ya kinom Egypt
cái này cái chính trade của crown Henry cái mi pa jong Joseph apa kila yo itu kun yo i Habreu Shimon bat kila benut ban bread bat kom ta kila sumar ying lai penai modur lai penai ukun bersumar dan betip yo kun long hanta dan officer ni polis ban wan ban toket balai kun ayu piyo station rang dan station rang balai pin bread no mau sim ong mari ka bread pi pat piri lai penai hab ek chung kata ke chinge ki yeng de ke chinge ban ri yo kun bat dei na ma de dau udi u Moses u thia sup man mi yu pang nyang sopet ju du thia na mar yo snow ki briu ba kin yo snow ba don kun long ke kami pa jong u Moses ru kim that jan kun lung le se shabar na mar ban nom itu ba don kun long ki don ko wisdom ko crowd hagarukom kum no ban take care yo Moses pa ik mi ki pa du kata ban sumari ki kun ki don ke jistan ka ba mayan ka ba ki la ban ri kun lai benai kan don manu betem number 1 Number 2, dalam dap lai penai, kila shnai ke syang, bat kila lapi bah, kila pelai bu itu kun, lapen tu no akawanai. Bat adalah tu akawanai, kala jiran kalu belai penia, kenering ji penia belai, baka kun jo paro kali sum, kala i te ke syang itnat kala pek, bat kala i kunlum itnat, marsin pek ka atrak yaka. Kong new kun ngabenut ya bau niam mentang kwa bandri pai bah ke jing start jong ke Miriam masih iba ke kta na mana du nang tei kala pai ke Miriam na cerut mario iba ke kta ke kun sim uparo ut kala lek hajan bat kani ke kun sim gong ne de kun Hebrew ke Miriam de ke jislur gong hey please go kwa ban khot ye kan nong Hebrew ka kan thai Hebrew ban sumari yo ni u khun Hebrew bau long khun jo phi ka khun sim ko ong haot ka Miriam wood ka lek ban wat ya la ka kami ban ka kami jo Moses ban sumari pai ba ka ministry jo ka Miriam la da dei ma phi phi no da ding jo ka ta ka chin yo la sei Hebrew kin kali ba le phi ri ya do lai banai. But let's say Shachem, Shapin Shittom, and Reka Miriam was sure in that way. Hagarukom, Bagala, and save Yakajikim, Jom, O Moses. Hebrew, keep a done, come and save, and put him away, but today, but long, he was sure. Do you know? Hallelujah. Praise God. Nantaka Mare, Yakakmi, Jo Moses, Kawan, but Kumtala Ayaka, Tambakade, Banri, Hakaying Palace, Hakaying Sim. Kumta. Kabas ngotenat kalong ka kami jo Moses kala sumario Moses sumario but the Bible ko ang bo Moses ula sa post nem haka ying sim ula lek ka university jong ke Egypt ula imba ki Hebrew jong ke Egypt ula ba ula di haka ying sim ula lek pule shabar ula ula yan banong sim Henry ka born jong ka jikai jong ka ni ka kami Moses kabala pensutin yo Moses baun skau tu walau dana si model Hebrew baun skau tu bangadei ban kier na ki jingbam jingdi ki basneu ban skau tu bangadei ban sumari ki Hebrew ban skau tu bangadei ban palai lu ki Hebrew ban skau tu bagi Hebrew ki wan shomrau hanei ban skau tu ba dia da ya ki jai pen riu le jong mano ba pen rung ya ka ni hau Moses ka ni ka kming jong ka inject ya ki ji kai ki pakai Egypt kam la ban influence yo Moses ka inject pen rung ya ka ta ki ji kai ha ka pa ka pop jong Egypt kam la ya ka ban rung hau Moses ka ji sko ba jong Egypt kam la ban rung hau Moses ka purom ba ka nam jong ka ta ka kexim kam la ban rung hau Moses ka ta ka purom ban long sim Egypt kam la ban rung hau Moses ulai jit ban shachitom na ka ban ta ki briu jo blai hallelujah hallelujah
you don't come you kami kpa you bak khan bor ha ka chingai bak ka tinu blai bak ka bor man si bakod haba ki khon jongi kin ima ka pertai dan deng jo phik mi kpa ki bala ban yo I kun tang po lai snem ai hadin lai snem sau snem kila leisure school skin target ta tadi ki sedang ban pen ya klat mi kpa nang ta kila sedang ban len na ki para kena kumnu yo snow ka tin galong kumnu lada pin pen rum hang ni ka bolong full tangki jong kata ka umpniang bekerja men sim ka badap madin lai sau snem kila yo snow ki kena ki kren kumnu la poi new prasnem chi postnem kila nang develop ki police ki kot ki kumno nang ta ki parlok kumno poi si khatsan kan rusnem la sedang segalaj matric nang ta khatway nang ta kelas khatway khat ar nang ta do khat new khat pra kila lech ki higher secondary nang ta kila lech ki degree nang ta dan ru nam deng jo ki marsin pas ke 12 kila lech pule no shabar lene mar pas matric ne shwak matric ki bala kila pa lech pule no ki kun shabar ban im ban ki priu ban yo I ka system jo ko pertai lada pin plan ban pen rong ye ki kun jo pi ye ka chi kai try na du ba ke dang kena ka influence jo ko pertai ka long ka ba khloy chikata ka long ka ba na mar kin yo I ki jat pa ki jat Kiba mi sau dong jongke Henry ka kmi jo Moses kala biang pura bat pendrung ye ke jihi kai how Moses tong in yo pule ka Bible Hebrew kala nong ba khat way ka khot ka ba ar po lai ka ni de ka challenge ta jo nga jo pi kum ki kmi ki pa ban snow thu ye ka nong rit khot ar po lai gong kum ni daga jingai yo Moses about la kai u la buri de kmi ki pa jo u lai banai na ba kele yo I bo long kun long u ba ha lem put but kim shom shepting ya ko hukum sim pai ba ka ne de ka jingai mi pa de ban long bre ba klan jingai om de ban shepting ki pang stom ki kun long wat nam pen rit men sim ki kun long ki la ban ye challenge shibun ke ki bro leni ki ting sniu leni ki sui ki krai ke paro leni ki ta ka an jo ko pertai ko balong Moses kon ko ba arpo sao da ka jingai Moses about the ramba tre ban khot ye u khon ka khon u paro thi da ka jingai kamot ka jing penrum jo ka kmi Moses yao Moses hadu bo ngam dei na kinong Egypt way ngam dei ka khon jo paro ar ngam dei ban shom sa ne po ri Egypt ngam dei ban shom ne ki sem ka jing khot u play ya nga ka long na ka ban ta ka ba ha ye ka jaj ban riu Israel ka ba mot ka pen rum wat ye ka jing khot u play how Moses ka ye thu ye ka jing khot u play o Moses ka ne ka jing shom ba sa ye dei ta ki refugee ya po Egypt ye ha ban le che ka shom ne che ka ri jing kula na marga ta ka down mem dei ban shong sa hne po Egypt kani kam dei ka khet jo me ka ta ka chi kai chu ka kmi Moses kala pen long yo Moses ban song thu I ka call play ha ka chi jo tengin on hallelujah glory to God den marga ka dau ka challenge pi kmi pa kum no pi kai le ki kai khon ban long kita de ba klet no ban hi kai ka tin play Pi kai ki khun nang ban yo ka kam ka jam ka ba piang ban klet no ya ka nong rim blay haba kila don ki shuki ki trade kam ka jam kin len no yo blay kin lay shabar na pi kin sob nom so tu shu kin len ti ka ba dai na ei ki mi ang no la tha ke ji kai ba kum no ka balang ki don ba kum no ke ji ngai ba kum no ki ha ban so tu ye ka ni ta ga dei ka wei ka ba kom san la da pi pi sa tang ye ka kot ye ki khun ba ka jing bam jing ti ken mau on sa de ka pertai ye ka jing im men sim jong ki ba den ma de ka dau ki la ban yo kat ba yo Henry ka men sim kan jot ba ma de ka dau ka pai ling ka jing im ka kami jo Moses nang ta ko kum no kot ka ar pu san Udajit pen ban syak shitom lembat upai lang blay ban ye ka ban yo ik jus ngobha ka pop tang sipor
Aduk kat ni ke jikai jo ke kemi jong o Moses. Udah jid. Bani ke jis ngubah ko pertai. Ujid ban syashitong. Ujid ban net yo blay. Kom no ngile. Aduk ngilong kemi kpai ban shelay si konsert si klop si kita ke nip sai ki kun da kita ke lenti ban enjoy ban ngubah ke ko pertai. Nepip sai ki kun ke lenti ke badai bagi laban resist ki jinge kapal. Nang tat kot apun riu udah nyawi ke jing kren bay nhiều press ke spa bakam crowd ban ya ke jing kan show ke Egypt. Wow, namaru la kmi ken se ke jing yo bay nang. Ke Egypt kam don ke Donald Moses. Nrei ke Donald Blay ba unji ya ke ban le ke manu Blay. Da ke jing ai ula ino ya ke Egypt. Da shepting ya ke jing bitar tos im namaru la yai ne komu ba yo I yo ta upam la yo I. Ka Egypt kam dan bat Moses. Da ke jingai ro penlong ye kata geniam ke jinglai ba ye kata ke jin rai ke snam kenang bo ta bo penjot ye belakhan ning kong onom yok ta ye ki. Yen kot hang tu. Ka ni ke dei ke jim bala influence da ke kemi jom Moses. Ki kemi ki pa ki dei ba yo tia. Ki yem ka pertai ka ba ke challenges ki ba bon ki kena. Ki babon ki mla ba de share ba pi teng ki paralok ki share rai ba pi mi pa ki mi share ba kim tiap ni kuslai si bon dan ki mi pa le tang ban yo pe mobile ya le de pe TV le de ki tit mobile ki kun bom pa de ban ai hang tu ki le kai ki le kartun ki le kum tu kum ni ki kemen hadai ki tip ba ki sai ki kon da ki tu ki jinglong banda ki la he ki long kum ki kartun. Dagil head ki behave tu ki bread ki jar ki pliam do bat ki menang ban long ban lang bagi kartun ki long tam mess up I baro dan ki bring tit ye ki tablet da ki kun ki kti kum ta tang ban yo enjoy la di ban yo like loot ban dan ba penuit penthut kum ta ki le na yo I ka pertai ka babon dan la di yo I what the western countries ki long kum tu Kiam mujai lati ki kun hang tu ki klet tang man ai bang pelai kini ki kun bat ki mobile bat ki tablet bat baro ki tap hang tu ki lele bat kum tu ki enjoy ki ti am tu ki ki am tu bat mas kin dit ki bat hang tu dan way real ubang aduai po Pennsylvania hadu ba da pikren yo snow shoe lahe rakat lajan kat lajan arpus na me bat ka ta ke influence you Haduk ukendit de keren, ukendit kumne. Ban asyong ang tu ukendit. Na marbalay na kaliu kita ki jimblin kala rung haduk ijabing la program ya ka main jawu ya ki jabi. Ki kmi ki pa jimdei ban influence ki weipat. Ma pi kin influence ki kon ba kin change ban kanang ba kin wanra ya ka jingtep show try. Ma pi ki kmi ki pa hikai ki kon. Ya kalian tiu try yang am cuci seng one way. Hikai kun makin itu iki deaconess, elder, apostle, prophet, evangelist, pastor, teachers. De keren ye ki de kedau om kin lech je seng kin kuplay. Iki pastor kin ngai mdei banong ten kuru mia keren. One kuplay keren kin snow bakini de ginong shirai. Hikai de cingai ka pingai. Hikai ya kata ga ktin jo blay nang tabe si ke ji seng. Haba pi wan ji seng kum ni wat hikai kun yo pi ban shong shedin. Pi shong shedin hikai kun da gilahe kin shong shabar nagi mane. Na marbalai kim ju kwa ban wan shini. Kim ju kwa ban shong pi long biang. Hendai ka wewe bakile ki observe. Ki pet. Pisno igi kun wan pi shong spak shedin. Bagi kun yo pin da gilahe kin shong shabar nagi mane. Pi haban sutu ke ba pi dei ban le wan shong akmat pen I ten ru iki kun shaka ying jo blay ban saat ka men sim ya lam ye ki namar kani ga dei ga lenti ba pinang ban sutu ka kmi jo Moses ka ten ru yo Moses banong kani kam dei ga ka shong jo me ka Egypt kam la banai ka don ka jing khot ka ba kam han ta jo me kini kilong ki benta ki ba pi hab ban sutu hagarukom kabadai nangta sekendiat ngan poi siapa ki kemi ki dei ban hikai bat ban yalam ye ki kon
Shakalenti ke badai. Proverb arfu ale non kot benriu. Kong kumno to hikayo kena na du bodang kena te unom kendria no what about the man. Kay kita hikayo ke cingai jopi kay ke cingai bapingai. Pingai ke Bible de ketinu play. Lada unyo I ke Quran yo I ke Ramakrishna yo I ye kita ki cingai ki babon pulei ki communist lani ki kot ki communist ki kot jong ki jaknya maper un sung tu baga Bible ke dei maka kabaning kong. Namarun lech ki college ki class but ki jutray un ye ke du shibun ki way pat lada pim seng nong rim ke jing duai ba kum no pi kai ban duai pi duai men mien ye de kun ki mio snow ba ki mio snow kin boot nang no Kang duai jam bagi kun yo pigin yo snow ginong imei duai kum ni ipai duai kum ni kata gadi kerukam kum no pile train up hikai ke chingai nang tang yo I kum no kahana haba kala kayo kun shinrang uba kala duai shoglai ha ka kita peningkong samel lain nong kena shipau kala wan ra shaka ying jo blai she temple bau samuel le shong anta But om tang kata ulalong kunlung kena. But kom tatang mari ino bun lesi tungin ong lais nam. Kahana kalawan rano ya u Samuel sha temple. Bau Samuel nang kena umpat sungtu. Kesuruh blame sungtu. Kajinya day bau blame umpat sungtu. Wa Eliu ha banikai. Hadu bau blame kurania u laisin sungtu dang mod bade kesuruh Eli. Hadi nak tak bersau Eli hikai u lada keren udai utrai. Kabamut kumno long ki hana wan ra ki kun jo pi shege ying mani man ka por bakin hikai ban smong tu i ka sur trai. Naga ktinu blai kin smong tu ki kun jo pi ya ka dur jo ka ji ro ji mani ka ji wai ka ktinu blai ka ji hikai kin nong rim jo ka jingai. Kita ki long ki ba kong san la pi pen san ki kun jo pi yang tu jingai kir gelong kum tu san nang tu kum tu kata ke song ke choice jo pi hang no ba pin ha ban pen san bat ka balang ka don ka jis ngong tu bat dei ban hikai ki kon ha ka lenti ka badai nang tang yo I hang ni u David ule kum no u David u don bun ki kon Henry ha ka sam ba jis pa khat khandai ule hikai chur pa yo Solomon ha ka chi kai yo Solomon Bagata kabau David ula ai ke ji kayo Solomon. Kam tam na du bodang kena. Hadu shwamba long usim hapo hima Israel. U David shwamba niap ula kren ya u Solomon. Hilaban pule ha chronicle benengkong ha ke si kitab im benengkong. Kini ni ki tin ki bau David u kayo Solomon. Kum nobo day ban long. But om tangata ulahi kairu yau Solomon. Yakani ke chi kai bau day berbuat ban long berklan. Bau day ban long berslur. Wanom hikai pencipting yang lagi kon yikti. Tang syu baklapin pencipting ikon kum ta kum ni. But kinom kin septing ru wat yau blai. But kinom trek wat ban lech ki seng. Day na mata ke dau ke chi slur ke ting klan yau try. But the way about David hikai Solomon kalam Solomon mene bantai ke temple ke jutrai kata ke dei kabla runga ke donu Solomon David wang nam long babinam bantai namaru bleu le kren bagi kti jongai ke lebun palat ke jile tma ke jau snam ke lebun but ke temple dei mami bantai bau Solomon le batrai ke donu jomu baru le tei ke temple hagapor juga jingsen syar ke jomu nang tang yo I ba u David ula smutu ba u Solomon uday ban shakri o blade ka donut baro bat ban bud iki an ki jong try den madadaw Solomon habau blade wat bau yu Solomon wang me kwa yu Solomon shom ong ka spa ka pau ka jing im ginong shun shom ong ka nam ka bodamem wang ai ka jing start bangan sumari pelang nang no tip Solomon namaru David lah hikai lupa ya kani. Pada ke sam just pakai kendai jadi instruction bau David hikai ya Solomon. But ya kata kaji hikai jongiru ya kikun kikti. Kini ki wan nagata ka donut nagata ka mensim.
Haka beningkong chronicle arbu prale non kot arpau lahikai au Solomon baude banlong berklaim bau besler. Haka beningkong chronicle arbu kendai non kot bekai kendai lahikai au Solomon baude ban syakri au belai. Nanta haka beningkong kisim arle non kot balai lahikai au Solomon bau bud ika anjo belai. Haka beningkong chronicle arbu arle non kot bekan riu lahikai au Solomon baude ban tei ya ke temple. Kabaning kongis im arlenong lai kai yo Solomon ye ke jingi kai ki balong ki final instruction yo David how Solomon ban le barga ni ke day ban long hi kai kun jo pi banong ei kun tei ka ying mani tei ki mau play kershan ki commission late ban yalap trei ka kamu play ya trei lang bat ki pastor ya late senda shakri ki ai we shipo ai ki chim ai ngo hi kai ki ni ki an ki jo try ki badai im khoi kon shakri yo try ai ki lut what shifting what no matter tin long priu jong ke chingai late ban shim ban tai ka kamu play ka no ba pila kon ka ni ki ching kwa u play ka ching kwa jo ngau pa ka khmi ba phin shifti ka kamu play ba phin try phin le ka manu try kini ki kan tin ki ba phi kren ka rum ka dono ki kon but anda kala day ka por kom sembai un sami but kom ta phin khi ka por ka ba day nang tang yo I ka ba ar Timothy le nong maning kong kot ba sao san riu u Paul ong yo Timothy ngala I palat yami namar yo I ba gade ke chingen jomi kalau wan na du kalois ka kamera jomi kalong ka ba de chingai ba kala hier pateng ru haka kami jomi ka unike but kontak la hier pateng ru ha u Timothy I ka ni ka de challenge ni me pa walam le kai la da phim I ye la de to I ye la ki kon la de la se vila ban yak ma vila he pi tip ban le to le Henry berkat iki kon pin wan bu a je ying ba ki kon jo bi ki smakiat sma do ma secret pin bu iki ta shang kwai pin bu iki ta ki jing di jing bam ki ta ki ni baro ki kon jo pi berkat iki kon jo pi yo bo setan un pen sniu de ki posha Kita sibun ki cinciang ane tui piak deng deng cincia bun sibun ki call ngayo ki counseling ki ba nga ai counseling ki ba bun ka bla fake ki kon ka de mar ka mi pa kim su thu dak ba snow si kalong sikurim ki adi kya bat kumta persa kiao tau paro ki adi ki abam bagi kon ki mla su ban em kim don jing su mla ban share your problems one get tension depression sibun ki wei bat ki cincia bala de ni ong balei bang yo I ki bros rock de mar ba ka tua ga yi you don't come and challenge sai ki kon jo pi ha ka ba kum gane what you penting ki pri wat bu tang CCTV ban lap yo nong le kam snail Henry bu yo play ba unia dai ka yin ga jo pi ngam persai ka CCTV Henry ngo ongro yo pi what ai ki kon ki ti jo pi ka ji kai brong solid ba briu nom la ye ka ban penjot pen snail kir ke nom le sha ka ba snail Kini kilong ki nong rim ki bang ya ban sung thu ke chingai nga grand ye ki kmi ki pa ka bang don ka por wat nom le kai ki kmi ki pa ki don kam ban sung thu ye gani u blame ka ku ni ke chingi kai nga le grand na do bastang chong ka child dedication ka ba ar nga le grand spang ka chimot chong ka ta ka dedication lane ka sanctification lane ka separation lane ka jing pen gandang lane ka jing IT show try pen gerbang ngale cringe pangata ka jing pen gandang ka jing pen baptist batru sepang kata ka jingen ngale cringe pang ka nongrem ka jing ke kli jong ka kami pa ka bangala shem kan thup e na ka stisnong Ephesus Bau pa kami dan kaman hikai sabja ke hikai bagi senang try baga kami yo Moses kal influence yo Moses kam crowd bagi ke university jong ke Egypt bagi ya ka pop jong ke Egypt kala crowd ke hikai jong ke kami Moses nang tang le yo Moses bau le jit ya kata ke hikai bau le yo nang tang le cringe pagi kami pa ke dai ban im ban hikai ke lenti ke badai nang ta ka nongrim ke baskap
Namar ka don ka por ba pila ban yo kun tang kendiat snam hagan ta ka ba khan riu khan nyeu khan prat snam ki kun la dei ban mi le pule la da pim sen nong rim ka por ka ba dei South Simpson snam ki la lecture school la da pim sen nong rim ka ti ka ba dei ka influence ba ka jing ta ka ba shabar kan kham kra pen long ye ki kun ka ji kai ju pi kan long kum ka ta ka bangi ong ka bulletproof la ni ka ta ki kuli ju nong shun ki nam la ban siat ki kun jo ngi ha ba ki mi shabar you don't come your eo solma ag ye ka hana kum no ka hikai yellow kun ka ra shi ngi blai nang ta ni yo kum no David you kai Solomon ni yo kum no ba ka Lois ba ka uniki ki kai yo Timothy ba ka ni kan long ru kan donu jo pi ba chong akum ki kemi ki kapa u blai kar ko shwa ba ki ege bro ke long dir to yen pai shall try in kala ka